Uba bantai dor lingdo ameli Mawkynrew constituency ubadairu menteri pada pej yakatnat sports hakasar rajala hakar pinyo trek nailar arjar fuar ula play paj bai ke lympung ilehkai ke beletep kem kathat Mawkynrew Cup arjar fuar arjar fly knockout football tournament ke bolong shibanta ban kentiu samlai ilehkai football hapo ke constituency hi borok wei yakani ke Mawkynrew Cup play paj ba action maulain hakacing dan lang ke chairperson je ke Mawkynrew Cup committee ke Dr. Amanda Pakendeng hakacing sakhilang ke serasnong ki rong ba jong kadong ka than Mawkynrew ba kan thop lang na du ki long kme ki samla kan thei bat shenrang lam ki hab baret ki kunhun ki be shimta ka ni ka Mawkynrew Cup ki long rupoi tli jong shenrang ba kunhun ba yo ka nam ladu kan yo ban ra ka pisa ka bolong silak san phawajar bat phra phawajar tangka na ka banda ka kunhun ka bon ba ar ki don khasau tli ki kunhun ni la kai chu kan thei bat ka pisa ka long lai phawajar ki kunhun nong job kat ba ka bon ba ar ka long khat zan hajar ya ki chingi khun pelong hasau tli ki sun ba kan thop ki thang sning sun jong sha sun maulain sun bat chata sun haswa ba abanti dor un play ke Mawkynrew Cup la penlong shwar ke match pass na team football ki be shimanta ka ne lympung harangkat ba ching pernya paj ba leng ba ching rwa ki ching shot bat ki we de ka Dr. Amanda Pakendeng ba kran kalaong ba ching penlong committee ka ne ka Mawkynrew Cup kamdai than tang football hanrai ban lap iksap bakarpang chongki khon samla ka dong ka than Mawkynrew hi borok wei ni kedai kamadan ke jongpi kindan buan tibakwa banyoi yapi bapen kelan nrai kita ki jua bade kin pek yapi haba pin yeng bat pin long ki sakhi bat ki jingku yakalawe ke jongi menta hakini ki por ngilap bangi sotenat bha ben pin sapriang yakabasniu ben pin leran yakibriu tibaleng yang pin sapriang yakajing le bha kat nu kan long ka mentoy tang yang ishimet nri yakayeng kasem bat yakari bat kajai penriu di borok away nakaliang uba bantai dor lungdo habakran nak chingelang ulaong bu la thrang man pelong biang ke ni ke lympung hading ke jing shalan shop ke khlam covid kharkhandai ulaong ba jing pelong ke ni ke lympung ilehkai kala ban sei samlai ilehkai bi khun samla ke bi ilehkai menta haki club anong ba shlong nakwa banong ipi ba kani ke Mawkynrew Cup kala dai sisa ke wei na perang ki tournament ke bola pau hapo ke jela ke bi ke chongi undai tang hapo Mawkynrew bat ngangit skam lingba ka jing sedang biang ya kani kathat Mawkynrew Cup ba shibon ki player ki ban mi nang ne ki ban ilehkai ni ki club be dai tang taru ki ban ilehkai na ka state ke jongi katangan itu ipi dai bang syukran nang ne labon ki ban ilehkai Mawkynrew Cup menta kila ban ilehkai na ka state ban represent ni ka state ngan itu ipi dai lingba ka jing ilehkai nang ne ko Mawkynrew Cup ban nakaliang ka jonga na sukumen nadu kasngi ba ipat ba kila jet yang kum UMLA jong kathan ngaken mau hapor bangami napo madan Polo ba ki press ki parlok media ki bedon lang kat hande bat hakatu kapor kilawan ban mi chakmat ban interview yang ba pidai wei usam lai lekai pidai wei naginong yikit kam kit jam jong ki seng ki baper kam tam ka kam lekai hapo ka jela namar ngajudan bat ka SSA kum vice president deki postnam ngadon bat ka MFA Meklia Football Association nagabenta bangabat sausnam kinti kum treasurer bat hagatu kapor hadin bangla job kum MLA kikeli ba pinle kum no bedai bat ka kamile kai chatai sha constituency ke jompi baki pat ba kila penjit kila jit dipi kajubat kabami nanga hatu singong ba ya ka kamile kai sapait mapi hadin lain ne sausnam kai ke jingla bangan wanra ya ka Mawkynrew constituency ke bayai ke jongi katai ka stadium ke barang sna menda ke indoor complex stadium ka ba ar kurtingka na ka benta kani ka than ke bayai ke jongi menda nang ya ke jingtrai bat naladap ngan itu ipikan long ke jingmentoy na ka benta ki khon samla ke jongi kamta ma ke jingila kai ke baper